Kalong shisha kasi kabakamen bat kabakraw na kabanta ki khun samla bat ki nong nong kisnong ba per ka thain Byrnihat ki be I bat smutanat hagi kamile kai football bat kiwe ki jile kai ka ba Hadien ka jingthrang bat ka jingkmilti ka ba lighthouse nem tam menta ka lawan urlong da ka jingsim kya bat trish tom wemli uba sustenance sotun ha ka ba menta ka si la yo ban bu no yo monong rem na ka banta bante ya ka studio hamaran football Byrnihat ka bala penmang ha ka dor san pen nyo phoglur tengah lawan men play yo new monong rem do menteri ubadai khmi ya ka kamile kai ka jela ba bante do ring do ha jenon lang ba sustenance sotun amle ka jirang kon si MDC ba Victor Rani chief engineer jong sport council of Meghalaya uba BMCM ki officer na kaliang ka director of sport and youth affairs ka sarkar Meghalaya ki officer jong district sport office kinong kit kambat nong ilam ka Byrnihat sport association ki riu rang ba bat ki riu paukmat ka thain ribhoi pat ki paidbah ka thain Byrnihat bat ka jing yai ko tien ka jong pi ka khlamlong la nei bat menta ka si season don nilayo ban bu yung mau nong rem bat ka ni ka stadium kan ai shisha jing mentoy ya ki kon sama jong ni bat ka thain ni ko le ban lai bu snem ngila trang mangin yo eta ka stadium ngim yo menta ko urlong kani ka jing kaman lang jong ka sun bareng ru jing kaman lang dong blek ka la ai dong ni slap man ai ka jing ka tu ya ka ni ka thain ka jong ni bat nga snow man ong ipi bakani ka jaka ka ni ka babyang tam ala juwan na kani ka jaka manilekay daladi ru ti por pamenchwa ala juwan ilekay ni bat kani ka madan ka yaine kuni kani ka babyang bang ano ipi bat nga iya ka jing i ya ka kamilekay jong ti parado parasnam siya kani ka thain bat ginong song ha kani ka jirang constituency bat ka thain riboy bro koy